Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ha ka 8 tarik u Naiwieng 2022 u la kular ha khmat ki nongïalam jong ka Joint Action Committee Elaka Narpuh ban leit plie hi noh ïa ka office treikam jong ka Lumshnong C&RD Block ha ka 26 tarik u Naiwieng 2022. Ïa kane la pyntip da u Chairman jong ka Joint Action Committee Elaka Narpuh u Bah Emlangki Lamare ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa u Myntri Rangbah ha ka office treikam jong u ha nongbah Shillong. U Bah Emlangki Lamare u la ïathuh ba ka jingïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka long kaba seisoh namar u la kular ban plie noh ïa ka Narpuh C&RD ïa kaba la ai kyrteng thymmai da ka Lumshnong C&RD Block. Bad ha kajuh ka por u la ïathuh ba ka Lumshnong C&RD Block kan ai jingmyntoi ïa ka thaiñ Narpuh baroh kawei namar ki don palat 38 tylli ki shnong bad kumba 55 hajar ngut ki nongshong shnong hapoh ka thaiñ Narpuh. Ngi la ïakynduh bad u Chief Minister naduh u 15 tarik u September 2018. Te naduh kato ka por bad haduh 2019, 2020 ter ter ngi leit bad haduh mynta ka sngi. Mynta ka sngi ngi la ïakynduh bad u Chief Minister ba ngi ïoh ban kheit ïa u soh. Ïa mynta hi na liang jong u Chief Minister ba un wan noh ban inauguration ba tang ba u ong ba ym dei ban buh da u lay foundation stone, tang ha ka sngi 26 tarik un wan beit hi ban buh da ki briew jong ka C&RD Block, kaba mut da ki officer jong ka C&RD Block ban plie noh ha kata ka thaiñ kaba don shiteng. Te ha ka jingïadei bad mynta ka sngi ngi sngewtynnat haduh katta katta ba ngi ïoh ban kynduh Chief Minister ba na ka liang jong u u la mynjur ban ai noh ïa ka C&RD Block sha kata ka thaiñ jong ngi kaba don shatei sha thaiñ Narpuh. Te ha ka jingïadei bad kane ka kam shi bynta ngi long ngi ai khublei ruh ïa ka kong Synta kaba ïa synrop lang bad ngi, kaba ïa trei lang, kaba ïa kren lang bad u CM mynta sngi. Te ngi ai khublei ïa ka ba ngi ïoh ruh ban ïakynduh ïa u CM. Te ngi ai khublei ruh ïa kane ka sorkar MDA kaba na trei shitom na bynta jong paidbah. Te kumta na kawei ka por sha kawei ka por ngi khmih lynti ba kane ka sorkar MDA ka dang trei shuh shuh na ka bynta ka kam jong paidbah ha kane ka ri ka jong ngi bad ha kane ka jylla jong ngi baroh kawei. Kane ka CRD ngin ai kyrteng ka Lumshnong CRD Block. Te ki shnong ban hap shatei ka dei naduh thaiñ Elaka Narpuh hi baroh kawei. Te ngi pynpaw ka jingsngewnguh namar ba kumba ong i chairman jong ka Joint Action Committee jong ngi naduh 2018 ngi la bud dien ïa kane ka kam. Namar ngi kiba shong shatei sha thaiñ Narpuh ngi long ngi sah dien haduh katta katta mo. Wat la ka long ka thaiñ jong ngi kaba ai shibun ki khajna na liang ban ai khajna sha sorkar mo, hynrei ha ki liang ki development pat ngi dang duna ki kam mo. Te kumta naduh u snem 2018 ngi la bud dien ïa kane ka CRD Block. U snem 2019 ruh ngi la leit sha u myntri ba dei peit, tu por u peit u Bah Sniawbhalang Dhar. Bad u snem 2022 man ha kane u bnai February ngi la kynduh ïa u CM, ha tu por u la ai ngi assurance. Te ngi sngewnguh bad ngi pynpaw shibun ka jingsngewnguh ïa u Sir Conrad K Sangma, mynne u la ai ïa ngi, u ong ba ym dei tang ban plie mawnongrim hynrei yn buh pat da u BDO ban trei regular. Naduh kata ka sngi 26 tarik ngin ïoh ïa ka CRD Block kaba pura hangtei ha Lumshnong. Bad ngi na liang kum ka JAC, na liang ka Dorbar Shnong Lumshnong ngi la pynkhreh ka jaka kaba heh bad ka building ruh kaba temporary ba dang shu shna thymmai. Te ngi khmih lynti ba kane ka sorkar kan ai ngi shibun ki development nalor ka CRD Block. Bad ngi pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ka sorkar jong kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong u Sir Conrad Sangma uba la sngap ïa ka jingud jingnam jong u paidbah. Kane ka dei ka khubor kaba sngewtynnat ïa ki paid nongshong shnong baroh ka thaiñ Elaka Narpuh hi baroh kawei. Kane ka dei ka jingïoh jingmyntoi jong ki paidbah hi, baroh ki nongshong shnong hapoh ka Elaka Narpuh. Por ngi lah ban ong ba kato ka jingai CRD Block tu por jingpynbeit politics mo. Namar tang ha A4 size paper. Te ngi pat ki nongshong shnong shatei ka thaiñ elaka Narpuh ngi kwah ïa ka roi ka par. Ngi ha ka jinglong hok jong ngi, ngi shaniah, ngi ngeit skhem mo ka sorkar jong u Mukul Sangma ha kato ka por. Hynrei ynda ngi la bud dien ïa ki kam jong kato ka notification, ngi tip ba ka dei tang ka jingpynbeit jong ka sorkar jong u Mukul Sangma. Hynrei naduh kato ka snem 2008 ngi la bud dien ïa kane ka kam. Hynrei haduh mynta ngi la ïaid lynti haduh 4 snem tam. Bad kane ka sngi ka dei ka sngi kaba sah jingkynmaw ïa ki paid nongshong shnong jong ka thaiñ Narpuh hi baroh kawei. Kum ka JAC, Narpuh Border Area Joint Action Committee, naduh ki waheh shnong, ki secretary shnong bad ki riew bahkhmat jong ka thaiñ Narpuh hi kiba trei shitom na ka bynta ban pynïoh ïa kane ka CRD block. Ha thaiñ Narpuh ngi don haduh 38, 39 tylli ki shnong bad ki population haduh 55 hajar kumto. 65 hajar plus. 55, 65 hajar. Shaduh sha Bupung mo. Mynshem snem ki la ai haduh tu Bupung. Te ngi jan jingeh kein. Na bynta iwei i kam ba rit hap rit shaduh sha Bupung, katno ka jingjngai haduh 120 kilometer. Te ngi la ud, ngi la nam sha u CM bad sha kiwei kiwei ki minister kiba don hapoh ka sorkar MDA, ngi la leh lobby katba lah mo. Te mynta ngi pynpaw ka jingsngewnguh bakhraw kein ïa kane ka sorkar MDA kaba la pynbiang ba la ai ïa kane ka CRD block ïa ngi kum ki nongshong shnong jong ka elaka Narpuh. Ngi la pynkhreh ka jaka kaba heh bha, ngi la ong ïa u CM, lada phi ong katno katno hektar ruh ngi don ka jaka kaba heh, ngin ai free gift ruh. Bad ka building ruh la dep don, ka building ruh la dep shna thymmai. Te ha katu ka sngi 26 tarik, BDO un shong tu un treikam.